Kumlesibon pada rangba, kumlesibon pada gom sebat ka team jong is rangba. Father Gomes, where are you? We have another token of love. A potted plant. Environment friendly. Di dakani ke jingle burom ya I padar Gomes bat ya kani ke kenhun ke ba ke jingle riu blay jungi ha kani ke Sngi kalong ke ba Shongkun ke ba Shongkia bat kumbaong Shakespeare all wells that ends wells. Baro ke bakut akai ke ba kalong ke ba nadu men step nyas dang tik ha kapor ke ba men Sngiru katno kalong ke ba kta asisai ngi ngalai dan kirang ba dan kilong kami dan kisamla ke ba jukhi kakti kejat menta ka Sngi ha ka jingalam jog ni ka kanhon ngi baro kilai yo asisai kata ka jingi kendo bapura basisha ba utrai jungi uji sukris te dakani kani ka session ke baar kala poisya ke bakun ngin saya lumlang hadin katu ka ni por na kabenta ka cultural program. Ka jingpen bana ka bakhaddo ngin ya sngo satang gawai ke jingruai na ka kenhun jong irang ba Khuborjylla hadin kini kerpat ye irang ba Balang ba moonlight karmalki ban ai ya ka jing ai khublay na kalyang jo kabalang kabikot vote of thanks Bashwa bangin ruai ka ni ke jingruai barobor ni sedang ban kerteng ukpa denam ha ka kerteng upa ukun mensim bakut amen. Ya tak tilang Ale ale bin riu baro lelang Ale ngin yar wai lang Yaro you try ublay lai way Ublay ba isen Ale ale bin riu baro Ale ngin ya shalang Yaro you try Yaro you try ublay lai way ublay ba isen haukpa oh haukpa but how could but how men sim ba could amen kilai person balong ka way alingin yaro ban mani blay ale long kami long pa ale long kami long pa Alingin yarwai lang Yaro you try ublay lai way ublay ba isen Ale ale long kami long pa Alingin ya shan lang Yaro you try ublay lai way ublay ba isen haukpa oh haukpa rwai lang But how could, but how men seem, but could amen. Kilai person, balong kaway, alingin yaro, but mani play. How pa, oh how pa, but how could, but how men seem, but could amen. Kilai person, balong kaway, alingin yaro, but mani Kukun Samla Ale Ale Kukun Samla Ale Nin Yar Wai Lang Yaro you try Ublay Lai Way Ublay Ba Isen Ale Ale Kukun Samla Ale Nin Yar Shan Lang Yaro you try Ublay lai way, ublay ba isen right jump, oh ha ukpa, but ha ukun ngam yo snow, but ha. Bun bam nang re, le rande, oh ha ukpa, but ha ukun, but ha men sim ba kut amen. Kilai person malong kawe
กันเทชินรังอาเลกันเทชินรังอาเลยินยารวายลังอย่ารออยู่ try อย่ารออยู่ try อุบเลไลเวอุบเลบาอีเซนเออาเลกินเทชินรังอาเลยินยาชาดลังอย่ารออยู่ try อย่ารออยู่ try อุบเลไลเวอุบเลบาอีเซนเอมันตาคำจำโอฮาวปาบัดฮาวคนบัดฮาวเมนเสียมบาโคยอาเมนกีฬาเปอร์ซอนบาลงกาเวอาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยคำจำชูโอฮาวปาบัดฮาวคนบัดฮาวเมนเสียมบาโคยอาเมนกีฬาเปอร์ซอนบาลงกาเวอาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยโกเฮปปริตอาเลโกเฮปปริตอาเลงเงินยารวายลังอย่ารออยู่ try อย่ารออยู่ try อุบเลยไลเวอุบเลยบาอีเซนเอคำจำอาเลโกเฮปปริตอาเลงเงินยาชาดลังอย่ารออยู่ try อุบเลยไลเวอุบเลยบาอีเซนไอคำจำฮาวปาโอฮาวปาคำจำบัดฮาวคนบัดฮาวเมนเสียมบาโคยอาเมนกีฬาเปอร์ซอนบาลงกาเวอาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยซาชิเซนโอฮาวปาบัดฮาวคนบัดฮาวเมนเสียมบาโคยอาเมนกีฬาเปอร์ซอนบาลงกาเวอาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยอาเลงเงินยารออาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยซาชิเซนอาเลงเงินยารอบัดมาเนบเลยอาจึงทำตีกตรีตีบคุยเวบเลยเบลชิบุนAro iway pa iway ibaday jong kasnong bat nabar jong kasnong. Tesa shisin nga kwa ban kublaya pi baro ya kani ka sngi ka ba ngibaro nya lekmen banya lekmen nakabenta ka jingdap shispa Snem jong ka Balang hakasnong Mawshbuit. Bat kum kibriu jong kani kasnong nga ay kani ka jo ka jing kublaya pi se baro. Shwa bangan sedang nga kwa ban batay pi bangaday Samla Madonna ling do mawflang ngaday naka Social Cultural Committee Centenary Celebration 2023 Timinta nga kwa ban priang sobay ba Richard Nongklaw i Secretary jong ka Balang Shnong Mawshbuit bain ngobha ban wan chakmat ban ay ban priang sobay baro da ka jing priang badaga ktin kren priang burom ya baro Siap ban pau kan yung sungo yo play try kan nong buat nong thau melala ban lum lang yang ngi nadu mene step hadu kan yung no phai sngi ko pamenta bi priang sungban kong nong siap kan yung no phai sngi sa si sin ya ifada lang ba be jongi ifadal gums ifadal jines bat baro ki fadal ki ba simla don so hang ni ni priang sunghaya ki kan yung no phai sngi pamenta Ipiliang sung baru ya kisesta baru kemudian ngane menta bat kumju ye pi kipat ba baru kjong blai kibradon lang kane menta ban sakilang ban pensong siet ya kane kasngi kecing Rakhe cingdap sispa Snem jong ka Balang Katholik jongi ha kane kesnong kathau bai jongi jeng piliang sung ba kham tam ya kinong simenta kane cultural program kane kano phai singi ba pin sung ba ban sakhi ban Peit lang Wanum peyelek pinsa benun dada pim yu ya kan ka cultural program kaban salong mentasien te sai sin ngap yang sumba kulum lang ya pi baro iwe badan ne menta kiban sakilang ban Peit lagi kmat bat pensiong sit ya kan ka cek no phai sngi ba menta nak menta ki program ba phe ba pin sai da inak ba kilong kemi ki Samla kan thai Shillong ban aya ka program ba phe
hakane ka jamit mamta tisai sien ngapyang sumbai pi iwei pe iwei baro kublai sibun Sko pa banginya takti keniat ya kajing pediang soba jong i Ba Richard yang i baro iwei pe iwei Kublai sibun Ba Richard nakabenta kajing pediang soba kajong pi yang i iwei pe iwei Lada don menu balaja eka shabi scooter na scooty kadon hang ni ban nga sa sisin nga ko ban pente pi ba ka souvenir kadang don pila banyalej banyathit kena mangin la ban bu kum ka jingsa kan mau nak benta jengi iwei pe iwei uni ushabi scooty udang don hang ni lada don balaja so ba ban wan shim ya ka Temenyintang ini ya jadi nak syakmat kerang bang Indomie bampor tan kerang bapi baru pinla ban enjoy ya kini ki program ki banangwan tementa ngakwa ban khot iki kena oratory 1 nak benta ka gospel dance jong pi kena oratory 1 sobha ban long ki balakre syai pi don hadin ka Jingruai gospel dance kan sedon ke traditional dance na ka seng long keme but seng rangba sobha ban long ki balakre hadin kata pedeng en sayo beng ikaw ka jingkren na i sister balap diang Stella nongthar mentahang ni ki don bat ngi ki kena jong ka gospel dance oratory block oratory 1 sobha ban pedeng sobha ki baro daga jing thap ketiga jong pi
Wan nakabenta katuka jingshat ka jong pi hakajuk ka por ngilai I ba kumno ngila ban penkemen yala di bat hakajuk ka por ngila banyo iru kumno bang ngila ban yo I ka jing I jong ublay haka jingshat ka jong pi kublay shibun nakabenta katuka jingshat ka jong pi shwa bangan khot yakini next participant jongi ngaku aban ong shikentin ya pi baro iway pe iway katenrai jongi kadai nakaliang I may bat ipa jongi ngiru kum ki kuon samla kena barit ru ngihaban penbuat ya ka lada kani kariti ngila ban kit ha ka jingim ka jongi ngitibet bangila ban le aka ka bangimon ngila ban job tiaw ya ka kanu ka kam ka bangi ko aban bat kani kariti ka bangin sui mentang ngidi ban te song ya ka ngidi ban kit ya ka haka long rinyang ka jongi ka baman la ka sngi kena bangin la ban pen I ki we ki briru ba kani ka dei katenrai ka jungi so bawa dum klet ba kani ka dei ka traditional dance na ka seng rangba bat seng kenthai so ba ban pedeng so bhai ki dagakti bora artli daga bat khab hoi hoi so she saying hoi kublai shibun
Katap ba kani kadai kajing dap shispa snem jong ka balang shnong hang ni hapo Mawshbuit. Sachisin kajing tap ti ka ba kham kraw kham he nak benta kini ki senglong kami bat sengrang ba. Hakani kapon ngakwa ban request i sister balap yang nong thar binwan chakmat nak benta ka speech jong Thanks. Kikena musical skit so ba bagin long ki balakre. Hadin katangin sa iyo ika history jong kabalang na iaiban. So pamalong balakre. Yaro yaw try. Ngaso kumen shikaday banyang hangni pat ngaso sarong banong mga day national Mawshbuit. What ningkong ning shab ho shuaban ay kublay. Ngakwa ban penpayo pi kaching sngo junga namarba. Kat mga nang don shed jangay. Ladangan ngaya kendo iki padar na iki sister. Lada ki kli yang apide nano sister ngong nanong tmai parish. Bayong pide nanong tmai parish napang nang no. Ngong na Mawshbuit. Digo nong Mawshbuit basyong shit ba. Te nga so klo bang ngo hanga mang yala di mo. Namar baong ki nong Mawshbuit ki Kristan ki basyong shit pat basyit hem. Te namagan ni kicing sedang nga ay kublay oblay try kan rat ubala don rengkat bat ngi mentagas ngi bat ngangai pi ro baro pila ya la ya witness ya kani ba ublay don rengkat bat ngi nadu men step atadu kani ka janmit ka mamenta ningkong ning sha mang ay ngu ya pi baro balawan lang kani ka sngi ban Rakhe kani ka shispa Snem jong Balang Mawshbuit jongi nga ay kublay ru ya i padarang ba ay badan rengkat bat ngi menta Badru i padar goms, i bala ay mensim yang i hakacing nung rengkat kacang i. Para bangait bait ngayang hang ni bansaki kacing shed hem jongi pa jongi jong ani kasnong Mawshbuit. Bad kumba baro kilaya dep kren nado men step hado menta tarai pilaya tight banya sengap yang ya kacu si kacu ngancu pelengkot no. Kumba ngitip pa shua men hendai hentai. Shua mas dangi kaniga balang shnong hang ni longkom usmbai barit tang siang ariyang geng Kristan jungi bat menta ngiyo i dekmat jungi kala roy la par hado kani menta bat kani baro ngangai kadai ka kti ka cinglam nanti jong ublay taikan rat bat kumba shuong no ka number shi spa Snem uday boong daka pareng fulfillment but completion Henry haka jingpusan ka jonga ka ong umday tangkan ni banlong complete ka shispa Snem. Henry kaday banlong shispa sin shipo bat kanlong kumba shihaja Snem. Bat ngi akarman ba kanay ka shispa Snem kan penpoy bat kan pen urlong hado penpoy shihaja Snem la shay. Bat minta ka sngiru ngitip babaro kadai ka sngi burom ya ka yeng ka sem bakhoit kata ka yeng ka sem bakhoit jong ujo se bakhoit kamaria bakhoit bat ujisu bat hakane ka liang kumbala kren i bishop men step ba ngidei men bot ya kanuksa jong ane ka yeng ka sem bakhoit kham tam hakalong yeng long sem ka jongi ngangai ba kikme kikpa menta kitu ki bala long kme long pa menta hang ni Kidang don banangam ciliu kata kecingait kecongki badru ngangait mga kermen baki lasam hakikun kikti kicongki mat ngayo i baki samla samhoy hangni kidon kata kamensim shidhem bat kecingait congki kanang san nang he bat ngangait banga kermen ru bakanang don nang yar shu bat u kpa bakoit ong hi ba kilong ki rangba kidei banshim ya kanuksa jong Joseph bakhoit ubolong ubri ubayai sha ubri ubasngap but ubri ubaklet no ya kacing shitom but ukloi ban kongu ya kaktin kacong ublay kumtang kirpat rui ki longkpa ki badan hangne mensha kita le ya kata karukom longkpa kacong ki badru kenang le shakmat ba kenong tau kpa jong yeng kasem uba shidhem but backline banyalam ya kikun kikti jonggi syakayeng Kristan haga cingim Kristan kaba shisha badru ya kikme kikpa ya kilong keme gi badan hang ni manshim ya kanuksa jong kamaria
kamaria ka basoti kamaria ka badap barabor da ke cingting blai ka bangu kongo ya ka ktin haba uangel uai ki tang sikentin bat kalalong ka bakloi ban pediang ya ka ktin ublai badwan lam yo jisu ha ka ne ka perthai klem kamaria ngimla banyo yo jisu bat mangi baro kumta ngi de manlong kita ki long yeng long sem ki ban bot ya ka ne kunuksa chong ka yeng ka sem bakhoi kumba baro ki ong ke ban mi naka shnong nasaret henrei habangi peit gidon shibun ka chingkhoi lemba ka ne ka yeng ka sem bat mangiru ngimpep mangiru kumba lawan lam ha ka yeng ka sem ka balakha la penroi yangi ngai umnei ka yeng ka sem ka bakhoi henrei ha ka chingim go jungi kat ka bangi nang im nang he nang san ngila ban pen khoi yala de da ka ching shakri hok ka chongi ya ublei da ka ba im ha ka ktin chong ublei badru da ka ba im ka da ka ching im ban pis kham me ka chingai kumba is sister atrisha rumenin ila kren phang ka chingai ka team jongane ka centenary ka boong tu sharai batu yang hala ka chingai kumba ngakwa ban ong hangne ka wei ka nuksa shapang ka chingai ladon ukpa badiwe iklung barit kialet chakawe kapak hakata kapak don shibun kito kikla kibsain kimarat klau kibakin sha bad haba ini iklung ibad ya kakti jong kupa bad ukpa open i utai de u marat klau u de ukla ne u hati ini iklung ipenbut imting namar ibad ya kakti jong kupa jong i imting bad is ngau sarong ngau he haba yai rengkat bad ukpa henrei hakata ka chingya bun breu ka changki ila kumpelait na ya kakti jong kupa bad ila sa marwei te haba uwei ukso wan leng ba khakmat ka chong ita iklung ila ting bad ila khinyu namar balai namar ba ila pelait ya kakti jong kupa kumta hiru haga ching im ga jongi kat ba ngi dang bat ya ka kti chong blai ngi dang sngo shngai henrei teng khat haga ching im jongi ru ngi la ban pelait ya ka kti ka jong ublai nangi bat ngi khnyu namar ngi sa marwei tinga karpa ya phi ba ro pat ba phenang ngai nang scam kata ka ching ngai ha ublai bat scam ya ka kti jong jisu ha ka ching im ha ka yat ka yang ka chong phi bat menta ka sngiru kum ka dei ka sngi ka khaddu chong ni Snem char apulai bat ngangai nga kermen ba phi baro phila ya pusan bat phila peit biang ya ka ching im ka ba phi im ha ni Snem char apulai ya ka ching kurkhu ka ba phila yo ha ka yang ka sem bat ru ya ka no ka ching sneu ne ka ching shem ka ching shitom ka ching jar ka yeng ka sem ka chong phi but ngin peit ngin ai khublei yo blei ka ching kurkhu ka bangila yo but ngin nang khmi but ngin shimri ka ta ka resolution ban im ka ching im ka bathmai na do la shai ka sngi ban im ka ching im ka bathmai chong ni Snem jar pusau but teng ha ka ching im changi don bangila ngop ha ka pop nengi hap haka pop umdei boong balakha yangi lakha banlong tau kristan uba shithem ne bakhoi henrei dei haka chingim ga chongi kan ba kumno bala pelong yangi banlong tau kristan ba shithem ne ka kristan ka ba shithem henrei dei mangi ban yos ngo bat ban shashkor yaktin chong blai ban pelong yangi kita kibreu kiba long ki kristan ki bachanai but kani kalong kamdei ka topic ka ba bai ha but kani ka sngi henrei nga shukwa ban kli na ki samla ki chongi ki badan hangni teng ngia bon kam ban kumni lada long jia sang he ne long ching khawai hanu ngia bon kam ga ching pen khre henrei katno pat ngi pen khre ha ka man siam la jong katno pat ngi pen khre ha yeng
kumba shua ban mi no na yeng men step bun nangi ngi bun kam hakawat kanu kan hara ban phong kanu ka kot ban phong teng don ka chingya mai ru ring ba bat ki me ki pa ne bat ki khun o ngala bu ka chingkar sha hatai man ta la cha shano upin la cha shano te nga shukwa ban ong ba ngi dei ban long kita ki breu ki ba jai bat ki bat ladang ngi long kita ki breu ba jai ne ki bat ting ye oblei shwa ban wan chingya seng ngi dei ban pin khre shwa ya la de kumba min shwa man handai man hanthai ki chat ong shwa ban wan ban aten mas pidei ban sha thangan shwa shikenta bat kim di watang ka umru bat menta pat ngilai abun kam tang ha ka ching pung khre pen phu pen pheng ya ka ching im shimet bat ngila klet no ban pen khre ka man sim jongi man pediang yo jisu hapo ka dono jongi bat ya ki khna rit nga shukwa ban ong ki badan hang ne thrai ki bun ki basong na do class nursery ha do class 10 teng haba nga trai shabar nga pet ya kiwei pat kiwei ki khna ki bumdei ki tribal jongi ki bumdei ki khasi ki wan bha shakmat ha ka chingpule puthi ka chongki bat kilong ki bakloi manle ekanu kam ladangi benchat haki henre ladang mangi don ladangi ong man rakti cincar bha ban rakti ki khun khasi jongi namar ngamtip kedon ka chingshap ting ha ka chingim ka chingki tharai ki perkhat ladang rakti ngamla ban ai chubab ngamla ban ai answer ya kini kino hikai ne kinu ki bayang khmat chongki henre don pat teng ki ba nadu basong class 3 class 4 kila ong haba kino hikai ki shimya ka chingkhain bat ka science mangi mangaru ka johi por badang ret ngim kwa ban pule kine ki Katholik subject bat ngi ong bai bangamla kadai kaching perkhat hangi hakachabeng chungi kumba ong it is our own mentality that we can do it but actually we can't do it kumba ong kadai hakaching perkhat kachungi bangi ong ngimla ban pule ka kot sayan ne ya ka chingkhain henrei kadai ka hakaching perkhat kachungi shimet henrei ladang ngi pen ngi le shitom ngi la banwan shakmat bat hoi don bun nangi hakani ka shnong bat ngaso sarong ban ong ba bun nangi kibala long he long hain kibala hikai ha college ha school bat ru kibalong engineer doctor bat kiwei henrei kitu kibadang red kibadang shong hayeng khamtam ki khna shinrang kibala kloi man kenran din no ka chingpule puthi ka chongki habang apet ye kiwei katno ka chingkmen chongki man yo late school ban pule balada don bayarap ki kloi manwan chakmat henrei mangi pat ki khunlung ki khun khasi khara chongi teng idu chikrmen no ladang im yo kata kalat ban pule baladang yo ru ngem kwa ban pule tenga kerpa de phi ba ngidei manyang hala ka chong ka rin yang hala ka chong ka kchat ban long man yai chakmat bat ban nom kan ran din no ka chingpule ka chongi kumba menta haka liang kaching pule kumba wan menta ka national education policy kaba penthamai kaching pule kachangi bat tharai ngatep kino hikai ru kitip yakata bat kumdei tang haka ching pule by heart henrei ngidei banlong kita balong male experience but practical kumba ong no what I hear I forget what I see I remember what I do I know kumaong dakasi ke ka banga yo sngo ngaklet ke ka banga yo I ngaken mau ke ka banga le ngatip tenga kerpa de pi ba ki kun samla kan the bachinrang baru ki khna barit dei ban shania tang ha ka rukom pule chong ka kot henrei de men yang hala ki chong ki chat pat ki me ki paru lada ki kun chong pi ki pen I ka sap ka chong ki ba ki nang ban ruai ban tem ni man le ministry man le mechanic man le kanu kam ngidei ban pen slureki ngimdei ban pen bor ki man shim ya ka wei pat kalyang ka ba maki kimla ban le but ngakwa ban ong ru
ba ngim nei bandu jingkermen lada kibe pin diaw yangi bat kim ai men siemingi henrei ngidei balong kita kikna ikbewan shaprang bashlur bat ban ong barabor ngala ngatip bat ngansale kumoong dakaphareng I know I can I must te tangkat nehi ngakwa ban penkut ya kecingkren jonga bat nga ai khuble ya phibaro ke ba syong man sangap ke cingkren jonga menta ka janmit ya kilong kme ki long kpa ki samla khna barit badru ya baro kini kinongkit kam balang ki bala trai shitam baro shi Snem man penkre ya kane ka sngi malong ka sngi ka bakrau badru I ki samla ki bala pen shongshit lemba ka cingdon ka cingput cingtem ka cingruai ka jongki in yaro Jesus Christ. Kublai shibun Sister Stella nakabenta ki kentin ki jongpi kila ai bun ki jing Sneng yengi kum ki samla ru te nang ni shakman para samla para khna so pada sngap ha ke ka bangi de benle ladangi kwa shisha banjob ka thong ngide ban trishtom ngim de ban tieng banyele ya ke ka bawan hakmat jungi pen ban ladangi duna khendiat ban so thu ngila ban kli na imei pa jungi na ki bahalor jungi khnang bangin yo ban job to sashi sin na gabentai Sister Stella ngaku apa pinya takti hakani kapor ngan khod ye samla ai ban nong rum binwan chakmat na kabenta ka history jong ka balang shnong Mawshbuit barhadin katang in sayo ya ka jingruai na kasur ki angel junior choir so ba ban long ki balakre maaf yang kak di kasket ngala klet biang namar bala ya ka flu mo wajah ngoi te mentangin yo shoy kasket hadin katangin sa yo yi samla aiban right Hello. Good morning, sir. Hello Vincent atau pilai berwani kendu yang ai pang Sure, sir. Kaingan wani kendo EP. sawan office jonga Long ban room, sir. oh Vincent rung serung Ayu siya pitokam yang ah? oh ngamnang na ai ngam sedang menyatu yapi Balai. Jayu. Peit kene ka company jongi kalangat ka kem bahadu ngembang se banhap pedunano ikinong tray namar kajing dunai kajing mi but piru pidai way na kita Vincent I'm so sorry tang ba kani kadai ka hok jong pi all the best
Hadin kata Vincent upa jong kata kayeng ulami Hadin kata upa jong kata kayeng ulami na ko office da kami sem basngokya ula perkan kumno na yatu yala kikun bat ka kami hayeng haba kikun kidang yala kai Vincent ularung Pilawan papa Hot kun Siya ay may dan kun Sangabhaban ko di Topa Kami Ngalo na banyak tu ipi Bat kamlang ka bas ngabhasa tiya Balik pa Hatu syong swasa KP don banyak tu Bet kami Mene manager of phone yang Pada kod yang sa office Baros yeng kiladu jekerman namarba tangpa marway ubadai nong sai kayeng hakata ka kelemat laja kejimpur sam ke padang jongki bat kidiau jarang kan hakata ka por Father James uwan cuti Shillong bat udan ya kejingnya day bayajan baha padupa nadu dangret ulakan mau yaki bad ulawan rung hakata kapor rengkat padu way brother Vincent kumno pia long Adi James Menupi wan Pia bah Ngadang ciwan mencis ngi tambang adan sa parish Ngiruk ngi abiang hi Tangba balay P.E. James Ngasngaw ba teng ublay ukloy baban ino yengi Kijing janju kishuy wan klam senge Kamtam hagi yang kesam jonga balay piyong gupta Dangtang menehi Ngala syudu no ya kakam Namal kajing duna kajing mi company Nalol kata ngadayu nong bersama way Ngam tip syu kumno ngan syue syak kumni Naidu jingkermen Vincent Ublay ule barbuare kababa Kabasagi piman ang kumta Ade pempa juyas ngaw siya pangu Abraham Sengap siya ni Hakaway kamiet utray ulapoy hau Abraham hakajingi ipaw ko Abraham what thing ngalong kaste jongpi bat pen sayo ya ka bainong ka bakraw hak padang Kotray Men ay yuken yang Naba ngayay lang ubaklam kun satya Berakmi memcam ay kun yang Umraw ubaka hagi yung junga hi Salong unong yok pateng junga Dia hakmi kaktiin utray kalawan hau Abraham ukon jongpi ko Abraham salong unong yo pateng jongpi umraw utray ulakot ye usyabar bat uong hau hatu kmit sebenang batu nyo yiki klul Nada pila benyo Katni Kikun kiksiu jompi ken sadan Tiu Abraham ulanget bat syania hau terai bat ulayai kamai yakohok Habau Abraham uladap kendai pau kendai Snem kereta utrai ulapau biang hau bat ulaong hau Ngalong ublay badan bor boro Namar kata Tu ya kamal jonga Klem jing thobria
ngan sepenro ye pi shibelemba Teu Abram habau le yo sngo ya kani ula dem ngon hado kindau bat utrai ula keren biang hau kakelteng jong pi kanam long show Abram Henry kakelteng jong pi kan salong Abraham nabang ala penlong ye pi kupa jong upai belemba ngan sepenro ye dasisha ye pi Hadin bun ki wei ki jingja ki balaja utrai ulawan zngo ya kasara katnga u Abraham kumba ula kular kasara kala pun kun bat kalakha yau kun yau Abraham enda ula temen hakapor bau blei ula kular yau u Abraham ula ai kerteng yau kun jong u Isak ula ot share ya lau kun u Isak haba ula dap pras ngi kerta kumba ublei ula hukum yau u Abraham ula dap shispa Snem kerta haba lakha yau Isak u kun jong u Utau kon long ula nang san bat lapin et no bunye u Hadien kini ki e ublei ula tinjo yau Abraham bat ula ong hau ko Abraham te ula juba Hangne ngadon kutrai tu shem yau kon jong pi yau kon marwe jong pi Isak yau ba pi e bat khelai chakari moria hangta tu terwa yau kom kajing terwa thang halor wei na kilom bangan skado ye pi kumta u Abraham ula ke dang step perngap bat ulayalam arngut ki Samla shenrang lembat ukuan jong u Isak ula kli dieng na ka benta ka jingknya thang nang ta ula yeng bat ula let shaka jaka ba ublei ula kedaw ye u hakas ni kabalai u Abraham lakmiet ya laki kmat bat ula yoi ya kata kajaka ba shajngai ba ula ong ha kita ki arngut ki Samla Pinang ya shong bat ap hangne nga badu khna nyele chatai shalendat ban mani ban ngin sawan phai byang shipi u Abraham ula shim ya kita ki ding na ka benta ka jingknya thang ula penba ya ki hau Isak u kuon jong u ulara hakakti ya kading bat katari kumta kilayalet lang baro arngut haba kilaya kiu lang kumta u Isak uloong halau pa Kopa hakmi kading bat kading thang hai pa de utau kun nomrod na ka benta ka jingnya thang ublai ken unsa ai yau kun nang brot ko kun bat kumta kilayalet lang baro arngut enda kilapoy syakajaka ba ublei ula kedaw ye u Abraham ula tei ye kaduan hangta ula bu bet ya kita ki dieng halor nangta ula khum yau Isak u khun jong u bat ula pentia ye u halor kaduan halor kita ki dieng
nang ta u Abraham ula kener ya laki kiti bat ula shim ya katari ban kenya ya la ukun mar kumta u angel utrai ula khot ya una beneng bat ula ong Go Abraham. Abraham. dia u Abraham ula ti hang ni ngadon Waktu akti yau kena ni walai ayu. Mentang atep waktu septing yau belai. Ngayu i bapem bemnut ya lau kun marway nama jonga. dia u Abraham ula kmiet ya laki kmat bat ula pet hakmi Shadian jong u ladon wei ulang berat ubasakut kireng hathen ram ding kumta u Abraham ula lechim ya uta ulang berat bat ula terwa ya u kum ka jingknya thang haka jaka u khun jong u Abraham ula ai kerteng ya kata ka jaka utrai un sapin biang kumta don ka jingong hadu menta menne halor ulum utrai un sapin biang tiu angel utrai ula khot ya u Abraham sa hisien na beneng daladihi ngasmai ong utrai namar pilale yakani bat phimshem benut yala ukun marway ngan kerkhu ye phi de shisha ngan penroy ki khun ki siu jong phi kat ki klur ka beneng kat usyap harod duriau ki khun ki siu jong phi kin sakni ya ka kerdop kinong suon jong phi da ki khun ki siu jong phi baro ki jait ben rieu ka perthei kin sayo jingker khu namar phi la ko ngu ya ka tien jonga nakata ka daw phi de ban long ki bayaisha walada buon ki jing e bat ki jing tenjo pen ban ngin hap ban pen scam yala ka jinget kum u Abraham badai hang ta hiru la nyau yau Abraham kum ukpa jong ka jinget tangkane kublai shibun te hakani kapor ngi baro ngila fol ya katuka musical skit denam day ngila pej pha ngila suthu pha ban ngila le kat bala ban sngo thu ya ka jing sneng gi bakwa bakin ay ngi baro iwe pe iwe hakani kapor ngashkwa tang ban ong fantastic performance narration all the participants the helpers please a round of applause for all these boys thank you very much te hakani kapon ngakar padi samla aiban binwan no hadin jung isamla aiban ngin sayo ya ka jingroi na ka sur ki angel ka junior choir
ke jingkren pada hadin kata ngin sayo ke jingkren na parish priest jongi hadin kata ngakwa ba ke gospel dance na ko oratory ke baar kinlong ki balakre. Hello. Isa hisin ka no paisi ka basuk bak mani baro but kumju kasi buram ini iway pa iway. Habang ikiran sapang ka history lani sapang ka kanatang jong ka balang hangni hapo ka balang snong Mawshbuit. Kalong ka ike ka ba hakaktian ng way ngiyong. It's the start of the humble beginning. Hakaba lasdang ya ka balang na isulut iba ngimla ban poi perkat hapreng gijing bat kirai mau riding kitur klem sange bat kadai dakani mangisayo ban saki ya kabakum kani gasni ya kajing Rakhe jongi ya kijing dap shispa Snem jong kajing haba ngaperkat haba ngayai persang ban ti bat wat ya kakanatang sapang kabalang lesi kumu Kristan ngadang tang kakandai Snem ngadang don Henry habang persang manwat ikini prapau Snem swa jonga ki bapala kilaja hapo kani kabalang snong nga ai khublei ya ka cultural committee ya Miss Madonna kibalapanya ya kani committee ya kani ka program but kibala ailat ya ka isi ban simi kani ka benta jong ka program ba ngin batay pi kandiat kansat halor jong ka history hapo ka balang snong jongi kajing shai jong kajinget kalawan lingba uba Chrysostomus sawi lingdo uba na umpling hakabaw lapoy ka bad ikong Polina ki harkamni hakasnem kat khandai kat saw katkum kajing tho but ngila ban kamru uba Chrysostomus ulong u Catholic u Christian Catholic baningkong tam jong kasnong Mawshbuit uladon kajing thumu ka babha ban ai baptisma ye ki khun ki kti jong Henry kala supulam no kata kapor namar ba kakur jong ikong Polina kharkamni kakur kharkamni kila persha ting ya kani kajing thumu babha jong but kani kaying kasam kita sya berngem ting ru ba lada kilai long Kristan ken sakni lut ya kijing don jing ken sakni lut ya ki kendau kasyap bat kendo ya la kaying kasam in simple word nyong bakin sasya kan tat kur Henry ka bapala kalong ba nakaliang ikong Polina idakwa ban rung sya kanyam Kristan bat kilakloy ban rai ban no ya kini kijing don jing ya kini kijing yo na kakur jongki kilamut ban le song snong no sya kasnong umpling kasnong jong ba Chrysostomus sawiling do Henry tang syo jing tip kakur kharkamni kila kendet threat na kadaw jong kajing slur jongki kajing long der jongki ban thom lani ban le persa ya kajing berngem jongki haba kila tip ikani kila let ban khange ki bat kila penbor baki de ban let mar salasnong ban wan phai no salasnong Mawshbuit bat kida ong ba kila ban let long Kristan kat bamon kikwa ban let long brung Katholik kat bamon Henry wat I ekasnong kathaw wat I yakaying kasam komta da kata kajing aila jongki de haka Henry terik uno pra Snem khat khandai khat pra ba kilayo ban aitis baptisma ya ikun ba jongki bala jer ketengi de Angela series kharkamni but ini ide Kristan baningkong tam jang itrais nong baningkong tam banlong Kristan hakani ka balang snong jongi hakasnam ka babut kata khandai trik ulber khat khandai ikong Polina ki kharkamni ilayo priang ka baptisma kila shimru ka sacrament jingkentiu kurim hakata ka ju hi kasngi kata khandai trik ulber khat khandai
Om Snem hadian kata haka shiterik uyayong hauju iu Snem kat kendai ba ikun ingkong jangkiru ilayo priang ya ka baptisma balajer da i Kristina klet kharkamni haka takapor ila dan saus Snem karta balayo layo priang ya ka baptisma bakhun kini ki Kristan baningkong kemju pep ban late mas shaying maniba halai kra badai haka Snem khat kendai arphaulai ba u Father Wendrami habangi tepat ba kum apostol jangkari khasi ulawan yu kejat ningkong hangni Mawshbuit ulalai banyak kendu Kristan baningkong bandup aiman simeki bad ulalai dru sakiwe pat ki yeng ki bampat long Kristan balatho bahakini ka Snem lala ban itu ya ka Snong Mawshbuit kum kawai na ki Snong Katholik haka Snem khat khandai lai phosau uba Michael Drip Kardut ulapai kha barikong Kristina klet kharkamni lingba ke sakramen jing kentiu kerem bat kini baro orngot kilalong ki Kristan basyithem haka ba uba Michael ula shimti kum urang ba balang baningkong jong ka balang Snong kata ke dei haka Snem khat khandai lai phosan balai aitrei kum urang ba balang hado lai phau nyau Snem bat ikong Kristina pat ilalong ikmi balang baningkong jong ka balang Snong kini kisyukrem kila pliru ya kawai ka skulmiet ha halaying klem ka jing odor naki but hakata ka skulmiet ki ju hikai ki khna ban tho ban puli ban khenjing khen badru ban hikai niam la ai baptisma ru yaki yabun ki khna ha ka skulmiet katu kan ni ka bangi la yo ki kirteng kilong i Louis Islo nong dhar Carolus Coursing nong dhar Stephen Schroll nong dhar Elias Edwin nong dhar but i Robert Kharkongor kaba kham sangot nat kalong ba kini kinong tray balang basit hem hakaba uba Carolus Coursing nong dhar ulalong urang ba balang baar haka balang Snong but kumju ubabu Stephen nong dhar ulalong head catechist jong kanong thmai parish bara angut kilabam kwai hadawaru blai haka Snem khat khandai sapholai kaladon ka jingkin tiu kurim jang iba Erinius kom Karmalki but ikong Angelus Sirius kharkamni badakani lanang yai aiman sim ya kabalang kabarang sulut hang ni Snong hadin kani kabalang suki pasuki kalanang roy nang roy lingba ka jing ai baptisma yakitu ki weipat ki bap lapriang ya ka jingen kini kilong shibanta na kabangi la wa jing tip halo ki Kristan baningkong jong kabalang Henry habangi Peit hadin kata ya ka jingroy jingki jong kabalang hang ni Snong bat ngamla ban len ba lada omdei daka kibibi nginamla tharai bangin ki komni bat halor kani ngidonai banya thu epi bat habangi kren saphang ka kenhon balang barit lani ka kibibi hapo ka Snong ka thau jangi ngalaban ong ba kadai balad kadai nadu basdang ba ka kibibi kadang sulut hapo ka jalan yang ba Shillong ka kibibi ha Mawshbuit lasdang nadu ka Snem arhajar habau Archbishop Dominic Jala bam kwai hador blai ulakhot ya ka diocesan assembly na kabentakan ni how new ju hi Snem arhajar ngasong sorong ru banya thu epi ba uba Julius warba urang ba balang berim jong ka balang Snong ulalong kum uwei na kinong esyem benta lani udkhot jong kane ka dorbar diocesan de hangni baling ba ka urang ba balang berim ngila banong bangila yo first hand yakni ka jingthmu jong ka kibibi hakata ka Snem baningkong lasdang ya kibibi tang haki laidong kata ki khot ki dong nong pedeng a banong pedeng bi bari ba Julius i siya tu khana biria nga bay nong pedeng a banong pedeng bi ki jer da unong pedeng anna banong pedeng bi kita gide ki bibi ki baningkong bari ka dan sa kawai ka dong ka bagi khot ka dong Kharkongor menta daga jingai ai ublei but daga jing persat umen sim bakhu hapo ka balang ngiladon hadu arphau sautli ki KBB balapia na baro kawai ka Snong but kata kalong prasa na ka balasdang
Da kajing don jong ki bibi ka balang snong kala ki kaksar kembadai kajing temu jangka. Kata karukom long batmai, karukom long balang batmai. Lani a new way of being church. Hadin jangka Vatican Council baal. Kiju aslok ban puli ka ketian ublay, but kiju pusan ya ka. Bada kajing don jangka lapen telun ya shibun ba kikam hapo ka balang. Bala ong ru baka kibibi kalong dasisa ubud lum jong ka balang hang ni ha Mawshbuit. Hadin ke kibibi ngidon sapang ki yeng mane. Lesi habakren sapang ki yeng mane hapo snang bonsin ngiyo sngoy gijingkli balai artli ki yeng mane kawai. Bad hadin bangalali ya kendo bad iba Julius warba badai rang ba balang barim jang ka balang snong ngabo ikaju ikajingkli balai ar kawai. Baka jubab jingi kalong bangi buram yaki riurem bad yaki kristlani yaki kristan baningkong. Haka baningkong la jupen long yeng mani haka taka yeng rim baladan lupa haka bau Bishop Stephen Ferrando ula thiet na uba win nong dhar haka Snem kat khandai san paulai. Laju penong school ru ya haita yeng badai tat hadu ka Snem kat khandai prapun rio ba u Father Herman u parish peace baningkong jang kanong thamai. Ula thiet khandau na ikong Margaret Thin kharngot badai kani ka jaka layo haidor shitengka san pau pisa. Bad barok ka wei ka songdor hadu arpo hanyaw hajar. Bad kata ka jaka kaba u Father Herman ulat hien kadai kaniken kabangi lay lumlang menta. Hangni lapli ning kong ya ka school primary ha ka Snem khat khandai prapo khandai. Bala ai kerteng ya ka da ka St. John Bosco School. Menta kani ka school kaladan hadu kerdan secondary. But haba ngi pek saudong jangan ni ka jaka ngi i ba ka jingroy jingpar kala roy da sisa. Habang ipet sa kalyang jong ka diang jong apeni i sate ka section jong ka LP ka school St. John Bosco but hapo jong ka ngi don ya ka Herman Hall ka babit. Nang ta hapdeng ngi don ya ka ying mani ka bapaka bat ka babyang banang ta sakmat jong ngi don ya ka school hakabang ngi penlong ya ka UP but secondary section. Ya kijing yeseng singi utrai lapen kriya ban penlong syakani ka jaka hakabala thiet thamai do Father Herman kabadan kawai ka ying bala penlong ying man kum ka ying mani bad hakani ka ying mani laong bala ju penlong school ru bad kumju kum ka ying mani bad ya kata kadai hakati bala penyang da ka Herman Hall menta. Hadin kini ki kalawan ka jing thmu haki babun kamtam haki nong trai kam balang hakata kapor kata kadai ka Snem khat khandai pausan. Badai banyo ban penyang no da ka ying mani ka bapaka ki ong bat kababit kababyang. Kila thawi ki komiti banduk penulong ya kata badai ha ka Snem khat khandai popra. Bala Rakhe ka platinum jubilee layo ru de ban pli bat kerku da Bishop Resto Phanrang ya ka ying mani ka bathamai bala IT kentang ha ka Maria Magdalena bakhut. Komta kani ka ying mani jangi kalayeng la arphau sense Snem menta la kumno habreng arsian ki jingpen thamai kat kum ka jingkan mau janga house Snem aja khatsan hakabala pen kha byang ya lapen he byang ya ka ying mani but hakani ka Snem pen kre centenary hakabang la pen bahashu shu ya ka ban ngi dasmo sarong banong na ban pen i syaka perthai na ka benta kani ka ying sat ka bapaka ka bakudop yangi iwei pa iwei ki riungai jong kani ka balang snow. Kadbaya ka wepat ka ying mani ka malakadaw haneng ba ban buram mi ki riurim layo ban kerku do Archbishop Dominic Jala haka Snem arhajar shipau bala IT kentang ya ka haka donor bukhit tam ujisu. Habang ikren sapang ka jing ya jang kini jaka ngidan artili ki ying mani artili ki school ka wei tang ka lower primary kata ka Sacred Heart School artili ki hall bala dan ru ka jing thiet byang ya kendau hakini ki Snem bala lej bat menta ngidang don ki jing thumu ban tei ban baha byang ya ka school ba ki wei de bat kini ki Shillong nakimat ki bangi la yo i ba ki balong ki ba kham kong san bala shubatai lengkot ya ka ki dan bun ki jing jaha po ka balang snong
Henry dakini kawan lam yang ka jingmut sapang ka jing tre shitam bat ka jing sha jangki Kristan baningkong. Deling ba jangki bakabalang kayai roy badyaiki nakawai ka samoy sa kawai pat. Hakabalang hadu mentah ngidan kumba ngidan henyaw ngut kirang ba balang ki balatre. Ngidan ye ba Michael Jeb kadut ibala syakri nadu kat kendai spa lai pesan hadu kat kendai spa henyaw pawar. Ngidon ye iba korlus korsing nong dhar urang ba balang baar ubala syakri nadu ka Snem henyaw pawar hadu henyaw pahunriu. Urang ba balang balai uba benansius saben nong dhar ubala syakri nadu ka Snem henyaw pahunriu hadu kendai pawai. Nangta uba Aloysius W Natep nadu ka Snem kendai pawai hadu kendai pawpra. Nangta ba Julius Warba kat kendai pawpra hadu aja kat lai banang tai isim biang kam nado arja katsan hado arjar alpawar. Ngidon ye iba Markus Japang nado ka Snem arhajar katlai hado arjar katsan ban menta urang ba balang jengi uba moonlight karmat ki ban simti ubala simti ka kam nado ka Snem arhajar alpawar. Kabalang kalaroy kalapar haki babun kiliang bat habangi kren sapang ka jingya jong kani kabalang kilong yung Kristan la kumno laong bangidan hado sauspa kan riu tam bat ki Kristan la kumno arhajar sispa tam kabalang kalayoru kumba angut ki sister la ni reunion balasmai jong kaseng SCCG neki sister masihom ki bangi khot ye e sister Altrisha nong dhar bat sister Stella balapiang nong dhar ngidan ru yawe cleric lani ubradar nakaseng solution ubrang pen krek mentah nakabenta ka theology ubrada pendapura nong dhar ngidan ru katto kat ni naki ki badan haki seminary baper kom ki aspirants novices bat ki way namar kata ngi duai how try hakum kan ka sngi ba ladade ka mon jong ba unjet yakini ki samla ki badan haki jaka puli baper yakini ki rang bat ki taken sai jong ka balang bantrei hakabri sawan jeng hado kabakut namar kata kum hakani ka sngi lekmen habangi kirtiang dien syakit huai jong ka menor tungen nang yo mensiam bantrei shitam ban longshit hem hakabalang hakani ka jinget ka bau jisu ula ayengi iwai paiwai khublai shibon ublen kurkhui phi baro kwa bante baka ja ayu hakabalang jungi bat kumno ngilayo ya kata te kuble shibun sa shisin so bhae ngenya thapti sa shisin nakabenta isamla aiban ya ka jingkit khya ka jungi ya kani ka history te mentang in yo e ka jingrai naki voice of angel junior choir but ngakwa banong siya pang kini ki kena kidang red oo but klayo tang lais ngi ban practice kani ka jingrai tenga kermen ba kani ka jingrai ka jongki kan penmelung ye pi tang bawa dumyam namar ngakwa ba pi baro pin le kemen pin ai bori ki bakin nangya chaprang khnang bakin long shisha kita kinong ruai ki banla ban pen paunam ndai tang kai kaying kasem re ya kabalang hi baro ko we te in front of you the voice of angels please a round of applause. Naman
ngatrai kala lungga mensiem jong borok ki kemi ki kpa ki badon hang ni ki badon ki khun hakani ka kwaya day nam day te ngasngo tenat palat banyo sngoy ka surga jong pi ngakan men barok rungila so tenat bha ban skap ka surga jong pi kena berit but ngai ka jing khuble ya pi iway pa iway ki bala participate hakani ka jing rai but kham tam ya arngot ki musician ki bala put bha but bala tem bha khuble shibun a round of applause sa shisin nakabanta kini ki kena rit ki jongi hakani ka pol ngakar pa di parish priest bin la banwan ban kren but hadin ka jingkren jongi parish priest ngin sayo ya ka gospel dance na ka oratory ka baar hadin kata pedeng inyo ya ka Bible fancy dress na kiseng samla DSCYA Mawshbuit unit so baban long ki balakre kapot ne kapor kaladab sauba jesite minda Father Gomes ulai tu yang usngo kriat uko baleno kamkloi te nganem keren palat minda ha kana kasingi ka bakrpang kum parish priest jo kana ka parish dong demai ngako ban yaro yauble ban sngungu yauble nagabanda kajing kerku baro bau ble ute sekrhai alor kana ka sinong ka tau Mawshbuit ngasngungu ya irang babalang jo kana ka sinong ka tau secretary bar ki wepat ki nongit kam kumjuru kini ki committee baper filatreshito madu kata-kata da kini ki benai baladep ban pin kraw ya kana kasngi minta kasngi kade kasngi kabakerpang akaba fi Rakhe kajindap sispa Snem jo kajindon jo kana ka Balang sno hangne kunjuru kajingwan jo kajingeit kasenam katau ngimlaban klet ya ki missionary banikong ki bala poisane ki bala yalap ya ka gospel ki labet ya ki simbai jo kajingeit kana kasenam katau ngikin mau ya ki father barim ki bala triangne ngikin mau ya ki ramba balam baro nadu kajinslan jo ka Balang hadu minda ki la tresito madu kata-kata ban pin klein ya laki jong kajingeit bad banai ya kana ka kajing sa jo kajingeit akikun kiti baro ki badona kana ka sinong katau te minta kasngi ka bakerpang kasngi kadu jong unius Snem hajar pulai apreng katong kanekinda ngisdang no ya Snem batumai hajar pusau tengidor ka manaiti ya kana ka Snem badnuan akagati jong uble te ngai kuble ya pi baro namar filayesha nadu ajistan jo kamasa duminda kajing don jopi kalong kada kashin ba fiko baniro ya oble nagabanda kana kasinong katau Mawshbuit ba nagabanda kajingit ba kine kikistan kibadon minda ha kana kasinong katau ngi don duna sanspai yeng ngalayos ngo ngi don arngut ki sister iwe brother ibadon apoti olgate ba kunjuru ki don ki kun Samla kato kanengur ki badon apo seminary apo convent kipin karela de ban lo ki riwiniam ban lo ki lingdo ban treya kabri sowan jung trai hapeng kini ki sispa Snem ngim padio iwe lingdoru na kana ka sinong katau te nga kerpadi fi baro kana ka singi nadu benda ka singi sedang no ban duai kerpang kayeng ka sem chumpi kayeng ka sem ka duai lang kala ban pilmi kiso ki baba nagabanda kane ka sinong katau Father Gomes subad magang iwan na jingay ban triangane kum kilingdo ngidon kam ban yo kikun jompi ban long kilingdo ki ruiniam ban tre kane ka tain chungi mangi baro ngi latip kajinstan jo ka Balang kane ka satela mingi baro kowe nadu 1000 fraspa kindai po bading Rakhe jubli jong kane ka jingwan jo ka jingeit sispa Snem au Snem 1000 kindai spa kindai po minda sispa laipo laisen kalayai kabalang kalaroy sisa ngidon kumba karsanti lagi jilani ya maka negari satela mingi barokawe bading ngidon bunti lagi parish te ngi karku ngi aingu aidam jauble
nagabanda kaneka kajingkerku ba ublei ute sekrhai halor kaneka ri satela mingi barokawe kamtame halor kaneka state jungi namar ngidon hangne south ligi jilani aminda te kadbangi Rakhe ya kaneka jindab shispa Snem kaneka Shillong kataw jumpi kajingkerpar jonga yapi iwe Balang fi duai malakasngi ya kayingasem kenamba ublei kerku ya kaneka yingasem sutnar bani yosngo ya kaneka history jo kaneka Balang shno hangne nai Samla haiban nungrum ila pin kreba ngako ban yo kawe ka kopi jo kaneka history ngako ban buah ka file jung ya po Paris namar kaneka history te fidon kam ban sngongu ya ble ka jubli kalong kalad akabangi pin pau ka jin sngongu jungi ya ble terkendat nagabanda ka jin lesbun jungu ka jileba jungu yangi we pewe te minta kasngi ngidor kam ban sngongu ya ble akarukang ka bakarpa nambar nado shiterik bena January ngileyolar ban yoyi ya kana kasngi kadu jong ni sinemar hajarat pulai uble ula kerku yangi uble ula pinda pin biya jin dor kam jungi uble ulayada yangi nakajima baro ublay ula yangi kajingko jingkia ublay ula kerku kaying gasem jongi te kadi kasingi kabakerpa ni kindu ya kajimut ya kajimpukar jongi aublay nagabanda kajingles bu jongu yangi sasisienro ngai kublay yapi iwai piwe kini kiramba ki blakit ki ai ki kam jam nagabanda ki doktor joka parish council ngidon angene secretary assistant secretary joka parish council बाद की वे पद की रंबा की बलवान ना की स्नोम बाफेर ban pin shine ban pin kraw ya kane ka sing burom jopi uble ukerku kerdo yapi duai na kabanda kane ka Paris duai na kabanda ka inga sem jopi duai na kabanda ki kun geti jopi kenamba mangi baro ngilong ki bri ki baklai na ka jingit bal ngira ya kane ka jinsa jong ka jingit aka dono di jong ki briu ki bodon sabdon jongi eni aro Jesus Christ Kublay shibun padarang ba nakabenta kikitin ki jongpi ngikermen babaro mangingin sebu kata ka jingit hapo kaying kasam ka jungi bat kumjuru habang iya sharum shaneng hakani kapor nga khot iki kena jong ka oratory 2 bakin wanno nakabenta ka gospel dance hadin ka gospel dance ngin sayo ka Bible fancy dress hadin ka tangin sayo ka vote of thanks da iba moonlight karmalki irang ba balang jungi hadin ka tapade nga kwa baki escorts Kinlong ki balakre. Kublai Maria kabadab dajing ai Palong belakarku nak dengki kentai baro long belakarku uso kak pojong pa ujisu salong usim kisim nong benem jong ka birthday daga jingren ka raya royo bay dono jong da pendam burong try to play men sim jang ka shot man how play na ba ya na ule kan listening यीशु ने हमें छुड़ाया है यीशु ने हमें बचाया है यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की चाल से गाओ हालेलुया गाओ हालेलुया
Jerusalema ikhayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own you'll never know, If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Sashisin kajing tapti ka ba kam kraw nakabenta kini ki Samla. Kublay shibun you can do everything, you can move mountains, you can swim, depends on you. But all of us, we are waiting that you always climb the stairs of success. Very good, well done. Mintapan, nginyo eka Bible fancy dress nga kerpat ya isni nakaliang jongka seng Samla Mawshbuit unit. But akan ka por kinle ya kani ka Bible fancy dress. Kino. To. Tingin sedang shwa u Adam bat kaim. U Adam bat kaim kilalong kijing tao baningkong jong ublay.
Ya u Adam la thau na kashikam ka khando bat ya ka empat da kashingkrung jong u Adam. Ti utrai ublay ula penlong ka way ka kper ha iden syapang mingi badulabu hangta ya ba ula thau. Uta ubriu bala ka tengah kilalong ki balengkut baro arngut. Henry Kim Shem le ran setia. Ubsen ula long usian bad ula penshoy ya ka im. Ubsen bad ula penshoy ya ka im ban bam ya uso ba ublay ula mana. Ka im kalabam bad kalaay ha utenga jongkaru. Uru ula bam. Hadin kila Shem ba kila long kiba lengkut bat kila khet da kislading dembur ban shna jingpong kila shabe no nakper eden bat hadin kata hadin ba kila penken ya ka hukum ublay. Na kabenta u Adam bat keim. Ubsen hakakper eden utau ya kasul jong kajing penshoy bat kajing pen thami. Ubsen hang niru ula penshoy ya kaim ban bam ya uso ubadon hapdeng kakper. Utrai ublay ula ong hau menya da kakpo shilenter kajing im jong me ban men bam da ukhendau baro kajing im jong me. Hagar kedai kemerau ke Egypt. Bad kenong tray jong kasara. Ya ka ba kasara kala IT ya ka banlong kenong ka ya ukun jong u Abraham ya uba hadin lakot Abraham. Hadin bala armet kasara kala leben bad kala Peit shajingai haba unong lam ketin jong u ublay u yakren batka.
karut kadai kariu kentei moab kapapediang ya ublei yawe kum ublei jongka baja ki kun Israel kum laki jong hadin ke jingyap utnga jongka ubana Bethlehem kabeteng bansenran bad bansa wat lakakyau kurim bad bud yaka syakanan katrei shitom halengka ban penbiang jingbam yaki kalong kariu kentei badon buram bad bait belai Lanam ya u Moses kum uriu kraw unong hikai bat u prophet bakraw kat kum ka kitab Exodus lakha ya u ha Egypt hakayeng kasem jong ki jat Hebrew da ka jingyarap upara jong u Aaron u Moses ulakirpat na u Paro ban panlaj im yakipat Israel u Yahweh ulayate ekajutang bat kipat Israel halor ulum Sinai but I haki yaki shipaw tuli ki hukum lengba u Moses. David uday ukun kaddo jong Jesse naki prangut kishipara. Uday ukna up langbrot bad unong rep. Upunlut yala ka jinglong kena jong u bansharay yaki jingri. Hakaway kasngi layo yaka hukum banwanlam ya aku hakmat. U prophet Samuel ban pinsle ya u kum usim jong ka Israel. Kadba usol udang long usim. Labna ya kanam jong u hadin ula penyap ya u Goliath ubriu balak klan da kabatur. Goliath ubadai uway na kirirang radba ya uba ula siya penrem ha ukna David tang dakisan tali kimau bajli na wadud uni uradba ula tur syajan banyele abadu David Henry ula siya rem haba u David ula klo ya kakti hapla ban say do umau ban batur ban siat ya u.
Samson uday ukun jong uzora nakajat Moab. Ukena ulasan larangba bad utrai ula kerku ya udon kabor bakerpang banyadaya lade na kinong shun bad ujule. Ulong Samla rangba ubaklan bad badon bor ula isyo shongka bad kaway kakun kintay Philistia. Kaying kasem bakhuj Nazareth, kakuntub ya ujisu kamaria bad u Joseph. Laju Rakhe ya kasngi burom jong kani kaying kasem bakhuj ba kanlong kum kanuksa nakabenta kiwe kiying kasem Kristan. Kani kaying kasem kalong kum ka temple jong ka jing ia kabakentu yangi kumnu ban penbahay ya ka jing im da kababud ya kanuksa jong ki kamtam hakaying kasem ban penpong Barabor ya ka jing ia ya ka jing ya sotu jingmut ka jing ya aite markeliang bad ya ka jing shania. Zakaria ulingdo nakakenhon leniam ubabija bat ka Elizabeth kidei kibriu bariu blay bat ka kami kikpa jong Johannes Baptist wala kilatemen bat no karta ublay ula pet yeki bat ha kat kani ka arta ka balatemen ka Elizabeth kalapun ya ukun jong ka Johannes.
Herod balatibru da u Herod bakrau. Lakha ha Snem nyau pulai shwa ukris. Kinong rum kila pensle ya u kum usim ke Judea. Ula penyap ya ukun rang ba jong u badru ya ki kun shin rang ka Bethlehem. But ki kishnong ba markap. Nadu ars nem shapo namar ula ingkong kait ba ki real start kim shem wan pa sha u kumba labata. Ka Herodis kadai kasim jong ka ket Herodian jong ka Judea ha kapor ki Roman lakin mau ya karu kum kanong penyap ya u Yohanes nong pen baptis namar ukdaw ya ka jing bakla jong ka kaya syong sang bad u Herod namar kalong katengah jong upara jong u Philip. Pontius Pilatus, uday ulat jongka Roman, hajuda hakapor balaksanar pna ya ujisu, uday ulat ubasan hapok shnong Judea, uday ubalat tokit ya ujisu, habala sya penrem bamhok ya ulapan. Kishipai Roman la benanam nak benta Khubor bat ka itiar jongki kidon barbor saudong ban Peit ya kasuk kasan ki pentikna babaro kibud ya ki an bat yada ya ki pajba badru ya ki jingdon jingem saudong kahima lingba ka jingtho bakhut ngishem ya ki kum ki ba sanarpna ya ujisu kidei ba ki pensange ya u pajba haba ki bom batit ya Paulus badru yada ya u hadu bakut ke jingim jong u bat yada bat senran ya u Petrus hapo bindi. Maria Magdalena kadai kesenran lawan Abi Maria Magdalena kadai kesenran bat nong bud jong ujisu kat kum ka jingtho bakhoi ujisu ulabe
naka iki hinyongut kiksut but kalong kanong yarap jong ujisu hagalelia. Day maka kabala saki ya kajing sa narpna ya ujisu but kajing tep ya u. Kadairu kariu kuntay baningkong banyoi ya ujisu hadin kajing mipat jong u. Uksud uday usim kijinglong bajinglin basniyo barong hapo ubriyo. Katkum kakhana pateng uday uangel ubalale persya ay ublay bat syabe nakakhed beneng. Uksud hakani kapateng kabaminta uwan haki rukom baper ban pentami yangi ban ngop haki jing pensyoy. Te kini kidei kita ki participant jongka Bible fancy dress. Skobha baginya thap kti tenge nak benta jong kini.
Kublai shibun samla baro nakabenta ka jingshin benta ka jongpi kamtam bapila shy kani ka kriat dakaba pipen ilo di parts of the body. Kublai shibun bapila shim shitom ban penbiang iki dresses jongpi bapin su pinle bun ki bapin yoi itenat shisha kani ka sngi kublai shibun sashi sien. So babantap ti Mendangin sayo ya ka vote of thanks. Hadin ka vote of thanks nga karpad iki kena ki ban escort ya ki lingdo reunion bat ki EC members bangin late ban penhiar ya ka lama jongka centenary jungi. Bat hakata kapor ngin sayo ya ka jingtem bat iki ki jingput ru hakaju kapor. Bat hadin katangin sa IT ya ka lama haki reunion jongka EC members jongka Mawshbuit unit. Bat ki fireworks ru bakin long ki balakre. Tementang akar pa di ki escorts bakin wan no syakmat. Halo. Habang ningkong ngamla banlen yikijing kurku. Bat kajing jong konrat jong iwe pa iwe namar baro lang gide ban aingu bat sngongu na banta kajing bat kajing subun jong u kabalak the halor jongi bat hakabalang kamtam hakani sngi bat hakani Snem centenary ngada so u shisha yaki kristan baningkong Kibala IT lut yaladi ban yalap ban sam yakani ke jinget halor jingi dei namar ke jinghiar jingmut jongki bat ke jingklo jongki ban len ladi bangi sayo ban Rakhe yakani sngi kraw nginom klet ru yakinong trei balang barim baro ki badang bat ru kibala klat no kibala long kinong mat syria kibas klem syam latengkai ya kapor bat kabor na banta ke jingroy jingman jong kabalang sngongu shikade yau Archbishop Victor Lingdo Didi ibala terwa bat penbenta ya kemas bekut menem step rengkat ngesongu rui parish priest jungi i Father Augustine Kutala na banta ke jingkrisyan bat jing ai mensim nakapor syakapor kumju ru ya baro kilingdo sok belai kibala don lang hakamas bakut menem step ngasongu ru ya baro kilingdo kebemsyem latengkai la kabor banwan na banta ki kindai mit jong ka novena Christmas banwan ai ya kesakamen jingma pop banru banterwa ya kamas bakut nam ta ki pai gejong blai ngapan pauru ke jing songu ya baro ki reunion kibala don lang nadu menem step hadu kat menta kerpang ya ki brother ki sister ki baju don barabor rengkat bat ki bayarap ki nong yarap ki bahajan tam jong kabalang sngongu ru ya ki nong sain hima nadu chief minister ke sarkar Meghalaya Shri Konrad Sangma ye iba penyai sings MDC ubadai ru UCM jong ke KHADC ubam juklet yangi hakabangi ilan no senyang syakabalang hakababun kiliang nadu kacingpen bahaya kani yang mani badru hadu kani kesngi ke pementa ye iba Charles Penrup MLA ke Nong Tmai constituency mairu iba juino mensi ai mensi yangi ijudan barobor rengkat batngi bat ilas no senyang syakabalang iba Havingstone Karpran MLA jongi ya ikurem jong MLA barim jongi ba David Nongrum bangkwai hadwar ublai ibalai rap yang shibun kumju ru yaki minister jong ke sarkar ikong April Lingdo ba AL hek ru ilang noyalam bat iba Roni Lingdo songu ru ya ikong ar kurba ibadai DC jong district ibaladon bat ru iba Kennedy Karkungor iba jokloy menyerap
bat senyang syaka balang jongi. Ngai kublai ru ya baro ki dekat jong ka parish pastoral council ki baladon ringkat bat ngi menta ke Sngi. Nganom klet ru ya ki dekat jong ka executive committee jong ka balang Shillong. Gumju ru ya baro arpusau teli kinong kiki bibi bat kinoyalam jongki. Kublai shibun ya kejing ai mensim bat jing tre shitom jongpi. Nidap da kejing sungu ru ya ke komiti baper ka steering committee, ka finance committee, ka food committee, ka transport volunteer committee, ka liturgical committee, ka pastoral committee bat ka souvenir committee. Ka reception committee, ka decoration committee, ka socio-cultural committee. Neighbor day namba kajing ai bot ba kajing tre shitom jong ki dekat jong kini ki committee ba ki kam kila telun ha ka rukom ka badai ha ka jingbet jingbiang. Nga ai kublai ru ya baro ki dekat jong ka Saint Mary Magdalene choir ki bala roi so tanlat ha ka por mas bakut. Kumju ru ye ki khun rit jongi. Ki kunhun ki angel. Kumjuru iki kena syakri duan ki bladon mentah kemas bekut bat pi lapen pu penping ya keduan da ka jingdon jongpi. Sngongu ru iki dekat ke kenhun Shillong Katholik Charismatic Renewal Service ki bala kloy menyerap yangi ha ka ni jing manis ra kamen. Ngapen pau ru ka jing sngu na ka mentah baro kiseng. Keseng rang ba keseng kentei kaseng Samla hapok ka Balang Shillong ki belalong barabor ki keti ka diang ki keti ka mon jong ka Balang bat ru ba phila shimenta shirhem haka cultural program bat ki bala pensyong kun ya kani Sngi ringkat lang ru bat ki sur ka angel choir ki bala roi so tenat bat pen mensim yangi baro sngongu ru ye kongsan ibadan long haka ni kapor ifara Edmund Gomes ibaladon kumukongsan hakanika program hakanika janmit. Kajing songu kabakar pang kalait du sya iba Frankie bat iba Marsha bat kakenhun jongki kibla wedei ban Peit ye kalai. Ya iba lumlang karsyono bat kakenhun kibadei Peit ye KPE ni sound system. Kumju ru ifara Michael Macri bat ka donbosco media network kabale ye ka live telecast hakane kasngi kabamta. Ngadap ru jigi semangu ya ka dorba Snong Mawshbuit nga ai kublai ru ya isoda ringkat bat ka komiti jong i kublai shibun ya ka jingdon ringkat ka jong pi kumju ru ya ka Mawshbuit Sport Club ka belasya yangi ban pendan kam ya ka ni ka madan football ngadap ru jigi semangu bat ngakit ram hiru ya pi ki Peit ka jong blai ki balong ki shisha ki nong ai mensim yangi ki nong trei Balang wat ladah ka jingya state jong kapor bat ki benai henrei ngilala banjat ringkat ban trei lang ban duk yo ban pelong ye kani ke Sngi ke bajob bat ke baphu iping kani ke Sngi ke salong shisha ke Sngi ke basa jingken mau ya ki pateng banangwan bat tuken ngendang yai trei shitam kat ba ngidang persat mensim hakani perthei syong basa ngiken mau banle barobor ye ke monjong blai bangin duk yo ye ke jing e jong u bat bangin nang scam hakani ke jinget ngideiru ban kan mau bangim pat kut tang kani hendai ngin don kathong kumnu bangan nang yalap bat strei shitom hakisni kisnam kibanwan nga ai ku blai ru ya phi ki Peit ru ngai ki balawan na jan bat na jangai ban saki lang ya kani ke Sngi le kemen jong ka Balang tu ublai unang siu keliang ya phi kinong le bha tu unang yai the barabor ya ki jingker khu ka jinge e halo jong pi baro kublai shibun ya pi baro kum ka jing pengkan mau ya pi baro haka shipho tarik bat khat we tarik kandon ka Bible Convention jong if brother Mario Joseph kaban salong ha parish nong thamai ti hak arpu pra tarik bunai meningkong kan sadon ka procession parish kaban salong ha parish nong thamai kum ki Peit gejong blai jong kani ka Balang Snong ngan pen kan mau ye phi balasai ka janmit ha ka por sau baji kandon ka mas bakhoi hang ni haying mani balasngi ublai kampat kut lasngi ublai kadai ka KBB
di jong kaparis jongi telah sengi ublay kamas bakui kan sadan hakapor shipo baje menstep kublay shibun lakarpan iki isi balang barok subawan wan sini shilo ki isi balang barok bakin wan shilo Kublay shibun rang babalang nakabenta kiktin jing ai kublay ya baro ki balai arab ya pi bat khamtam e ngirungi kublay ya pi nakabenta ka jingkit kli ka jong pi kumuta ukpa jong ka yeng ba pilala ban yalam lut ya baro ban tray kampha te kublay shipun sa shisin sobha banginya thap kti nakabenta rang babalang jingi ba ka success jong ka team ka jong i Minta nginya penhiar no ya kalama. Tangpa. Father lale. Ki kena escort ki lalong ki belakre banyalam ban escort ya ki isi members bad ipadar. To ki secretary jong ki PPC, ki members PPC hila da kila ban wan cakamat ban escort lang. Ban mentangin sayo ka jing penhari kalama bat ka nginyetem da ka theme song. In penhari kalama da secretary jong ka PPC Sopa banyak yang baru, banyak risa yang kini kasnem ke panggilan pelut. Dah kaba ngilayo yang kata kasispa Snem hak jingem ke jengi. Sopa ya yang banyak risa. Jingkemen ke jongi, ya ke jingyo, ya ke jingnya, ya ke jingem ke jongi, agak balang senong ke jongi. Kaksi kamdei pan sange, kadei pan lek men hakani kesni, soba ban yai thab ya lagi kti, tunhoi risa nakabenta ke jingjob. Nakabenta ka ni ka jingjob ka jong pi. Ya kedup iwe pen iya la ka jingiet nakabenta ka balang ka jong pi. Nakabenta ka jingjob ya ka jingiet ka jingsok ka jingkerman hakasnong ka jongi. Kajingshai kapangin sa penher, kadai kajingshai nakabenta ka shnong ka jongi, nakabenta ki pat riungait baro, ki ba iye jau ju ublay, ki ba yarisa ki apuram jau ju ublay,
Kermen bakani ka jing shai, jong kani ki lights ki pangipai ki lanterns. Kan shai ha ka jingim ka jungi bamanla ka sngi. Kermen bajai duai na ka benta ka jing job. Nginyo berbor, ya kani ki jing sawa ha ka jingim ka jungi. Dei tang shispa Snem, shi hajar Snem kat pa ki kun si jungi ki nang im ha kani ka shnong ka thao. Ha kani ka balang ka jungi. Nang ya risa lekmen nang ye chushu ya ublay. Gerkuat ya baro bagi nyashat nginya risa. Kani kadi kesngi ke jongpi bapin nyashat risa. Bapin lekmen la syai kanumdon kani kesngi. Pen iya la ke jong ke jingkemen ke jongpi akan ikapor. Kadon ka wika ko jing ruai hang ni ngam tip kedi ka jong nu so bala dede badon badlaja so ba banwan shim. Shut men in ya wai di sa
Lakan pat ba Chedin wa dumlum regi Shuki Tang nakman niya lumi ki Shuki Kenang manginyo yo ashat lek sibin Wa dia klet pa pinawan pai biang Nang manginyo pan entertain niya ladi Penyashat penyelekmen So nakabenta Snem ubansawan Nyo bejit hik Wa dia klet pan wan Kaki kating kan sadon hang katu Khubor so babanuan Minyarwai di sabi ang nakabentakan ni Kasni Kakot jingruai kadon hang ni so bala dadon menu-menu belajar so babanuan ship Hari kasih kijit kipen Jaka babiang bansam jingye Hari kasih kijit kipen Jaka babiang bansam jingye Men badang lung jingye hasnong Riu ngek kiting kinut pan ong Henry lentan isok sarong Yin sat ngiyo hasnong lajong Henry lentan isok sarong Yin sat ngiyo hasnong lajong Kutrahi ay kucing kekubila ay Upay ujong mijing ay eklan tingkay Tungin ya syatmen ngin ya wai bisa Centenary ila Rakhe mentah Participants kinlong ki Balakre akapor riu shiteng Lashibit kiladi bandon lupa hapo ka campus ying mani Kenang bahanyo bejis tek nginyo sedang Bat nginyo ban kut keluar bagi nyali pasha laing bagi nyali ekmen so haying hasem Ten riu shiteng tek ki participants ki ban report no chani Lakan pa ipi baro bapide banuan hakani ka janmit Nginang yay apipi wadum ya syong sa haying so ba banyawan Shut